Haka janmit sautri gue yong aja pun riu kalau jaga jing ploding hakawi ke yingja hajan last stop laban. Hal organik jingja ki bor pulit ka emergency unfair service kilapoi syakani ke caka ban perlip ya kading ya kepala suba daki katu kat ni. Ki bor pulit kilap pulang jing toket halor kani namar ka jingdon ke jingyai bat yai pai ba ban rakhi ya kasi kertiuri hakani kasi daka kasi student union. हाँ यहाँ तक आ गया गाड़ी आ गया Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.